Ka seng jong kinohikai bat kinong tre ka nehu ka Northeastern Hill University Teachers Association nehu ta bat ka Non-Teaching Staff Association nehun sa ha ka khatway trik yayong kila ay ka jingkashan ka bapura ya ka Professor Sherwin M. Sungo hadin bakla shimti kum ka Vice Chancellor in charge jong ka school ba nehu ha ka jo ka por kini ki association kila pudang Sungo baru halor ka rai ka jong ka ban hiar shuki no kum ka Pro Vice Chancellor jong ka Shillong campus. Ha ka jingalang ka nehu ta bat nehun sa ka balalong ha ka janmit sing tho ding kini ki arti ki seng kila bishar benya ru ya ka jinglong jingman hapo ka school ba. U President ka nehu ta u Professor Lakhon Kama ula pentikna ba kini ki seng ki yang scam ban a jingkashan ba pura ya ka Professor Sungo hadin bakla shim ya ka jingkit kli ban penya ya ki kam ki jam kum ka Acting Vice Chancellor kabolong rukat kum ka jingbatha da ka Ministry of Education. U pentep ru ba ka Professor Sungo kum ka Acting Vice Chancellor kalayo ya ka bor ka bapura kum u Vice Chancellor ban penya ya ki kam ki jam jong ka school ba ban penya ya ki jingalang jong ka Executive Council, Academic Council bat Finance Committee bat ru ban thong kam shipor bat ban thong Pro Vice Chancellor Henry Kamla Satya ban penkala thamai yaki kendon ke University Act Statutes Regulation lani ki Ordinance. Ka Professor Sungo Kaladon Shatura na kabenta ka kam hakasing tho ding bat kam shim ladan Satya hapo campus. Ya ka shithi eno kam jongka kum ka Pro Vice Chancellor jong ka Shillong campus lapha ha ka khandai trik yayong. Kata tang ar posngi hadien bakla shimti ya ka ne ka kam. Menta kala shimti kum ka Acting Vice Chancellor halor ka nongrim kum ka Professor ka balarang ba tam ka balong rukat kum ka Statute 2A 51 jong ka school ba. Ha ka shithi sha u Under Secretary ka Ministry of Education ka Professor Sungo kala tho. Ngantre kam kum ka Vice Chancellor in charge haringkat ka bor ban penya ya ki kam ki jam bat halor ki kam pisa tingka ka ban long mardor kala tho. Ini ka jenak sabri na mangilaya pan kre na do mencisni namar ngiyo sngo nama ngia panaba ngilai iru ka shiti ba I proses sngo ila kentai ila resign ya ka kam jongi kumi PVC anda ila join kum Acting Vice Chancellor ka ka statutes 2A51 namar ila di senior most la de ka pali jongi tengi halor kani ngismo kemel namar kata de ka jingdawa jongi na do pasedang yong ba shim kumu VC bapura namar pi kumu PVC pihak pihak daka cing batai jomu VC basong sa jinga la ban song sa Delhi la ban song sa Guwahati la ban song sa Uttarakhand ka cholo kum VC pimla ban le ki kam la idoi pihak singap bi ka instruction no VC hanre kumu acting VC pade ki don ka bor bapura tama hangi nunu basong hate shuki dan re makanau acting VC du de VC ini semua kemen ba insyong ila syong hate shuki ila senang trekam Vice Chancellor pura namar kabor iyo lut kumbolong Vice Chancellor Shukla inyo lut kabor ngatrai in treshutom ni kum kaseng nihuta kumjong ka nihunsa ninya ai ka ketika mon ketika diang ba in lab ha insyong hate ka shuki in pendep ki kamram ki babon hoy I don portang hindet kum ba fi tem insyong than no lai pawitri umi letang lada don I lese ngimtip bawan na ka ministry ya kata ngimtip hanre kat kum ka rekomentahi te unahikai hi tu syong than haka rupusan snem tamut hadu lai pawitri umi idon port hanre nganget skemba ladangi treshit ham ladangi trelang kan nihunsa nihuta bat ka bat I proses sungo in la ban penurlong ya kita kijing temu bala bon kijing dawa ka don naga lian ka nihunsa na lian ka nehuta bat bon gi kunum karna badon hang ni ngila ban penbaik lengba ka jing songjungi ha ta ka shuki jong Vice Chancellor kumbi Acting Vice Chancellor nama la do pi pet ya ka rukom jong Acting Vice Chancellor ilong hit kum Vice Chancellor yo be ka bot imdon kam I kum klino shukla ka jing ya kenat ka jing ya bitar jungi hak to ko por namar haba filong PVC phisha be shalai be ho VC badon sejengai hare menta phila lai loi la yo bende kat bomon kat kum ka kondon bala don kat kum ka new act but statutes kat kum ka Government of India rules kat kum ka UC regulation 2018 kat kum ka model CRR bade yi non teaching staff post phila bende ano ka kam lemda don kam ka jingbit na ushukla tamut philong be Vice Chancellor pura ngakmi lenti ba ngi kum ka seng min ai
ka jing kershan ka bapura ba ila pun urlong ye kita jing themu bat pun bet ki kondom kanam hapo ka university kana mangitip vice chancellor moroi kimla ban le ka don kami ka jing ya snok tilang ini khamtam ka seng ni huta ni unsa bat ka ne husu bangin ya trelang nabenta ka jing hajo ka university ban ngin pun scam ka ti jong i ba ila ban Shong hang ka shuki ba le ki kam kat kumba de ban le vice chancellor ma le ka de ka hok ni mata la shong te kum the senior most professor kat kum ka statues jongi nama ka statues ka sha ba ya senior most professor ha om don vice chancellor senior most professor nama ni tep kata ka jing thung pvc ni la kantai na do banai November arjar abu saw te ni comment shikade e ba ila shimti kum vice chancellor ngin ong kum acting vice chancellor ka sien gila ong acting vice chancellor mut udehi vice chancellor idehi vice chancellor in shong ente shuki imdon kamban kali yano yonoru imdon kamban kali ka ministry imdon kamban kali yo shukla ila ban le kono ka kam ba vice chancellor ne ka vice chancellor ka de ban le ila ban le da shong ente shuki ni comment bhagata ni ye langkhanang ne bangin ai khubule ya i badi ki khon ka song ni bagi la ai ke jingkar shan ya ka nehuta kumjo ya ka nehunsa bangi la ya trelang ki di bana bala dep halo la poi ka klimat ba la don sisa i vice chancellor acting ba in nimdon kam su yo shuklang ni ka university in penya ki acting vice chancellor kat ba sha kapor sila de kapor bale padingin sa kan tumbai na mal ka an ka sha ni ban bo next acting vice chancellor ba senior most hadi ni shwal ki no mi ba tre pan shim ya kan kam toy mentala don bai vice chancellor jungi la de bai proses sunga namar ka rule ka ong bai lada umdon vice chancellor senior most professor in the vice chancellor ni ong vice acting vice chancellor tamun i le ki kam thik pathik jong vice chancellor takon umdon jing khangla de nama ka an ka sha i ban long bai vice chancellor bapura hoi kata ka shong namar ngi hap ngi kidon nama fi ngi ya da ka seniority tingin pe ya tu ko por let's say hakini ki por bagi ya ni bi ba don bapang don basitom ni nakmat ka daw kam kawan sa kapali jongi dala dei por shong thaj mai pade ngin sa pet mono ba long willing mono ba tre mono ba don hapo ka campus na ba hap don hangni hapo campus ban simti ya kene kam hanre ngin ya hi kum ka seniority ngim la ban ya lai ngim la ban shu nominate you know ngi kwa ni habya hi kat kum ka seniority kum ka merit kam ka order of seniority tamon ba senior most ya pailan nak tawan baar balai basa basan ban tet tamon kata de ka rukom jongi kat kum ka ni statutes 2A51 maka ong baladam don vice chancellor uneka senior most professor kindongki acting vice chancellor balle ya kakam bar khajong vice chancellor lingba ka jing shong hong teka shuki jong vice chancellor agane ka office of DC